toh ni pedang subhai fi baro kiba don kani kapor hagani ka Bible study yang mani kumjuru nam tajuk firu kiba sngap kani Bible study lingba jong ke YouTube channel jong ka Balang ni ya puli menta ya gospel Ioannis ke nong ka bandriu ni la puli hadu ke dekat ka ba rufulai hagani ka tayo ka bladam te nginsa beteng sisu pat nang ni sakmat te chua begin beteng tungin ya duai ku kpa jungi ubhab neng nyangu e me try bamela ai kan kala ningi kumni ban puli ban study ya ktien ke jome try na ko wei ka tayo si ka wei kumni try bangin puli benia in puli tersitar ya kan ka gospel Ioannis nyangu e me nam ta kijing shai kijing sungtho ki ba me ai ngi kan ran kat banginang puli ka ktien ka bkhoi ke jome Namar day ke jing pensai ke jong me dan bawa mensiem jong me bangila ban sempang kan ran de kabor bri jungi ka jing so thu jungi kamla ban kot ban sempang lut trai dre namar ba me ai ye ke jing sempang lingba ke jing hikai mensiem jong me bangila atrai banang so thu sisu bat bangila ru banang san banginang itho ye me ublei em Limbau try JISU Khun jong me bangin sanru ke jing ai bat ke jing ke jong u try to khui kan ka pon do ko basdang hadu ko bawai jong ka ni pan ni kini ka teng Jesus Christ amen te kan ka tayo bladap ni lai puli ye tu gi dekat ter na do ka ba san phuwei san phuar ngamot ter te ngilai poi hadu ke dekat ke ban rufulai tamangin su pet biang sesisen nado ke dekat ke ban rufau kum ke jing sedang nang tangin sebeteng ter ke gospel Ioannis ke nong ke ban riu ke dekat ke ban rufau namar kata shibun na synran jong u haba ïohsngew ïa-ong kani kalong ka ktien ka ba than wei bala ban sngap u Haba U Jisu te ula tip halade ba kita ki synran jong u ki kren khñium sipang kata ula ong haki sisya kane ka penthut ya fi kumno te lada finyo I to khun ubreu baulet kiu se ka ba ula dan menswa kalong ka mensiem ka ba PYNIM kado pynmyntoi ruem kita ki ktien ki bangala kren hafi ki long ka mensiem bat ki long ka jingim to hatu dekat ban rufo lay thu ni ba kita ki pat ba shibun na pedang jongki ki badai hi ki synran kamot ki ba sngap ki ba skor u ki ba kwa banyo jing hikai no u ki ba bot u ndre shibun na pedang jongki ki la thut no ye ka e bo kren kiong kumno kiong kani kalong ka ktien ka ba than wei bala ban sngap yu te balai bakal mi kum kata ka jing sngo ha ki breu bakila ban sngo thot ye ka ktien ka jong try JISU namar ba kala dan lupa hapo jong ki ka baki kala nget bat kim kwa ban phai na kata ka baki ki nget menswa kila rai baka jong ki ka dei ka ba khamdei de yo try JISU kim pat dan kata ke jing buram yu bo de sisa uta bon ai ya ke ktien jong ke jing em bon ai ya ke jing em BYMJUKUT uba ong ilade bangalong kupu jong ke jing em uba ong balada fi bam nga komot phinyo ya ke jing em BYMJUKUT ka bathau balada nginget hu te komot yu ban nget hu ngilai kren komot bangin pedang ya ke jing syak sitom jong u bakalong ka jing syak na kabanta ki pop jongi ba ula siu ka dor namar ki pop jongi da ka jing syak yap jong u halor ka ding phna te kata ka dei bo try JISU wan bani thui ki brio tenrei ngi I hang ne bakidon pat ki bathut ye kata ka jing kren jong u ka daw baro kalong namar ba kila don lupa kono ka jing mut hapo jongki bat kimla ban
kentat ya kata lani kimla ban perkhat biang hatu bau jisu kren kadai ke bakham bha ke bakham dei mo to ti kata kadai ke ba ong ni bagi ong kani ke kalong ke ketien ke ba ethan wei bola ban sngap yu ti ngi in ni to khot ke ban rufu wei bau yetho ngi bau jisu tep ya halade bagi akren khñium shphang kata kamut hajing sisa ki khlam ong be persya yu bangi ngim la ban priang ya khtin jume kisia khñium paramaki den ro jisu pan namar bau de khunu blai hateng ngi bau pen kam ya ka bor blai bantep ya ka e ka baki brio ki perkhat lani ki kren pasyau utip mo kani ka de ka bor blai jung ka ba lada upunan kam tang ya ka jinglong brio jung te unum la bantep kum balong ki wi brio rei upunan kam ya ka bor ka jung blai kum ta ba ula bantep tendau lai I kata ka jing kan khñum preng jong ki wong sisya ka ni ka penthut yifi te kamat ba ki sngo ba kata ka jing kren jung hatu kalong ka ba penthut yifi hatu kalong kum umau jing thut yifi la manong ta kom ru mo te kani ka dei ka bala yetho lupa hi sifang trai jisu namar ba nado kipor jong kinai thu lupa kila kren ya kata bau trai jisu bau undala kren ma undala trai ma ki dan ki bre ki ban sa thut un salong kum mau jing thut yaki te ya kata lai thu khana he lai thu lupa nado news pa snam menshwa nado kapor jong isaya ka lenong ka ba phra ka dokhat ka bakhat saw la dangi pet ka kitab isaya hang tu isaya utho e ka e bo blai ubtha yu bon tho sipang jisu isaya nong ka ba phra ka dokhat bakhat saw but unlong ya ka jaga kentang ndrei unlong umau ka jingjin thut but umau siang ka jingjin thut ha ki yeng Israel baroar kajar but ka jingriam ya ki basyong ha Jerusalem bun ru kinjin thut ha but kin kelon but on pen khen but on riam yaki but on ngat yaki Isaya lenong ka bapra ka dekhot ka bakhat saw but ka bakhat san kani ka dei ka jing thu lupa shepang utrai jisu ba un salong kum umau jing thut umau siang jong ka jing jin thut ya ki babun tingi I bala pendap ya kani ka jing thu lupa ha kani ka jing tho ha ka gospel Ioannis nong ban riu ka dekhot ka ban rupho ban rupoi ba utrai jisu ong baki ki thut ya ka jing ong jung kamot ki jin thut ha ka ta ka ktien ka jung hoi kidang danru kiwei pat ki benta ha ka testament ka bathamai bo apostle Paul ru u ong biang ye ka ju ha ka cities kinong Ephesus kalan nong ka basaw to kam dei ka basaw ni to khnjat ma oh de Petrus week city Petrus baning kong kunong ka balai ka dekhot ka ba hai kalanong ka ba ar ka dekhot ka ba phra city Petrus ka baning kong kalanong ka ba ar ka dekhot ka ba phra city Petrus ka baning kong
kelenong ke ar kedekat ke pra. Bat umau ke jing jentut, bat yo mau siang ke jing tut, na baki jentut haba kim ko ngo ïa KTIEN, syaka balabu ru yaki. Tegani ka kren benia sisu mo. Namar kim tre ban PDENG ban ko ngo ïa KTIEN ka bau try JISU KI te utray JISU uklalong umau jentut. Kecika bau long umau haba antai ki kelal ulop kelalong mau jingtut. Kat bai kita pat ki PDENG ïa KTIEN jung ki banget hu pinapen ïa kate ke dekat ke basan kas juk siti baringkong nong baar ya phiru kum ki mau ba em latte ban long ke yeng ba kanjaman sim ke jinglong ning do ba khuj ban kenya ya ke jing kenya ba kanja mensim ya ki ba PDENG hun ho blai do Jesus Christ kedekat ke ban riu na bakom ta te kedan kata ke jing tho hakmi ngabu hakasiyon yau mau dong bakhli yau balajin badu bakodor tejar ubanget hu on penrain bukho kata kadai ya kibat PDENG pat kibat PDENG yu ulong kum mau dong bat ki kilong kum ki mau hakabala bu bannya sno bat uni mau dong banlong ke yeng ke bakanjam sim te mengi ki banget baro ngilong kum kita ki mau baim ki bau bleu bu ban sno lang bat utray JISU ubalong umau dong lani umau ba kong santam jung ke yeng mo kani ke yeng ke bakanjam sim kat bagito pat ki bom tre ban PDENG ban nget ngi to dekat ke bangila pulim ne ba ulong umau jingjentut yaki to ti kita ki dei ki jing sisa ki bangi I na kani ke gospel Ioannis ba Kibreu ki bom tre ban nget utray JISU ki thot ïa KTIEN ke jong komot ulong kumu tau mau jin thot yaki to kedekat ke ba ruhuar pan wong utray JISU yaki komno te lada finyo U Khun ubreu bau le kiu syaka bau dan menchua tehni ukren sipang keikaban saja bat kata kalong ba un semipat un sakiu sebeneng na ka baula wan hiar ban segani percaya kamu habuong segabau dan mensua kamu sebeneng hakabaula judan badu kepa mo tengin pej kelenong ke baning kong kedekat ke baning kedekat ke baar kong kumno sifong JISU kum tau KTIEN jong blai kong hei kedekat baar uni uladan ka ba meningkong bat ublay o kedekat meningkong ru dengan pulilang ha ka ba meningkong uladan KTIEN bat utau KTIEN uladan bat ublay bat utau KTIEN ulalong ublay uni uladan ha ka ba meningkong bat ublay tengi ini try JISU wong syakata ka bang ladan ha ka ba meningkong kamat ha ka ba udan bat ublay mo te kedekat ke ba khat praru pinape tu wong kumno amdan mano balayo iyo blay meno utau khun balakhamarway ubalong hakasedam kapa uhi ulapan pau yu tu long hakasedam kapa kamat uladan batu blay mo tati ketu kesyai utray JISU ong yaki kumno te lada finyo U Khun ubreu bau kiu hei bau lek kiu sya ka bau ladan mensua te kamut kan sawan kata gajing I jong kini banda kila I kata kapor kamut kan sadan gajing nengok ke bakrau kin sababe bagi sungtut I gajing kren ju namar hang ta kin I bepleng udai sisya uta ukhun ublay udai sisya uta ubadan kabor udai sisya uta buan ai gajing BYMJUKUT
dan reki kila kentat kila thut no tapi kani kadai ka wei ni kijing hajing syangi ni dei ban perkhat bhai kani kijing no jong kanu ka kentien ka bau try JISU KREN bangi pulian ni ki gospel ka ba bhatam kalong ban su pediang ban su nget bet ladam pat su thulut su pediang bet ka kata ka lait na ka bangi su thut te kalong ka ba ma ban thut namar ba anda bangi la kentat yo JISU te lait stang da kumno bai ngila ban wan biang ban pediang yu mo to kedekhat ka ba ndrufulai kalong ka MYNSIEM ka ba PYNIM kado kam pynmyntoi ruem kita ki KTIEN ki bangala KREN hapi kilong ka MYNSIEM bat kilong ka jingim tigini KTIEN kilong ki badan kam bha begin suthu pi Namar utrai JISU KREN sifang kajing imbom jukut ukren sifang bagita ki babam yu kin im mo kin yo im te hangni ula KREN ru sifang ki babam ki do jung ki badi ki snam ki jung ten re umut ban ong ye kata ban batai ki menta bo kam dei te ka bai dei bat kamen kam dei ki jong kamen won re ka bakan MYNSIEM to te kani ka bapen im kamut bahaba ubreu yo ya kata kajing imbom jukun kamut ba kadai ba khiem kamet kajung nang tau imbom jukut kamet jung kathau ya ka MYNSIEM jung kabala yap buka yo ya kajing penthamai ya kajing penim ka MYNSIEM jung kabala yap hakapop kabomdan jingkermen kabadai jing sisaru ban poi sadujok hakabakun kedai ke kong ketinjung blai kong kelong ke bayam mo tong in pej ha ke gos ha ke sitis ke Efesus nong ke baar hang tu Apostle Paul pensai bahai kata kelnong ke baar ke dekat beningkong badia phi ulapen im haba filalong ki bayam daga jingrengkang bat kapop tapi hangne mdai bagini ki nong Efesus dei bikil ayam mo ndai kamet jungki kala ayam ndrei yap komno yap ka jinglong MYNSIEM ka MYNSIEM jungki kalong ka ba yap tu Apostle Paul ong bat ye phil pen im haba filalong ki bayam yap ka MYNSIEM komno yap ka MYNSIEM dagi jingrengkang daga pop te kumno kata kapop katrekam ong dekat baarpan ha kiba filajiyat meno kat bakum garukom jong kani kaperthai kat bakum usim ka jing sinchar ka sun ka jong kata ka MYNSIEM ken ka batrei mentah ki khun ka jing bom ko ngo ha pedeng jong kiba mengiru ha mengibaro ngilaju im sisin ha ka jing kwa kado jongi da ka bale e ka mon jong kado bat ki jong ka jing mut tapi hang ni susu kan buong try JISU bakado kam dei ka bapenim ha ka jing sia ka do lei kalam sia ka jing yap ketu dekat ke bangi pulim tan ke dekat balai hapdeng jong kiba mangi baro penniu Apostle Paul kuntop iladiru mo buong mangi baro kemat iladiru kuntop lang ni ngilaju im sisin ha ka jingkwa kado jongi da ka bale yakiman jong kado bat ki jong ka jingmut bat ngilaju long nala ka tenrai ki khun ka jing bitar kumju kum kita ki we tapi na kita ki jingle jong kado mi ka ayu katu dekat baningkong kong kami ka jingyap temdai ka jingyap ka jong kado jong kamet nri kani ka thoi ka jingyap jong ka MYNSIEM tu try JISU ni wong i tu ki KTIEN kalong ka MYNSIEM ka bapenim ta kamot lada ubleu tre po jonga wat ada ngalong bayap ha kata jinglong MYNSIEM lada MYNSIEM jong ubleu tre po jong ni ngi pediang yo try JISU MYNSIEM bakho jong blai
upen thamai pat yangi upen khñium pat ya ka mynsiem ke jongi kata ke dei ke jing mat ya ke jing PYNIM pat mo ti kata hangni ke jing keni ke mynsiem ko PYNIM ko ka thau ya ke jing tre jong mynsiem po jongi bo PYNIM pat ya ke mynsiem jongi mo ta ka dau tra jisu ong unit ko de mas ngi kan mau agar nong ke balai ong kum no wong hagatu ko khot ke basan ke banyo wong sisa ngong hami lamda khayu briu na ka banau mynsiem la banai po ke himau blei tiga balai wong sisa ngong hami lamda khapat yu briu la banyi I ya ke himau blei ti khapat yu briu komat khapat ya ke mynsiem jung thamai pat ya ke mynsiem jung ke balayap bun kanlong ka ba imbyang sisin mo ti di kata ka bo tradisun ni ukran wong de ka mynsiem ka ba PYNIM ti ka mynsiem ka yo ya kata ka jing PYNIM da ka ba jing trei ka jong ka jinget ka jongi swa ka ba nginget ho jisu mynsiem ko jong blei de usa pen thamai ni usa pen khñium pat ka mynsiem jongi de kata ngi ong ka jing kha arsin mo lani kata ka jing pen thamai ka bangi ong ka spiritual regeneration to te nang tau ong sisum no kadok kam pynmyntoi ruem kamot tradisu ong kadok kam la le na ka banta banyo jing PYNIM Namar boleh begitu ki basngap yu ki kham perkhat ya ki ka bade jong kadok ki kham kuslai sipang banyo jing bam ban im kadok rekomendoi wang nada ka im kadok tang kadok komendoi dan kam banyo jing im mynsiem nang tau ong susu ni kita ki KTIEN ki bangala KREN api ki long ka mynsiem bat ki long ka jing im tu try jisu ni yu thu pat sa ka wei ka jing sisa ka bakhraum ba bagi KTIEN ki ba ma U KREN ki long ka mynsiem kamat ki dan bor hakaba kanja mynsiem ban PYNIM mingi wong ki long ka mynsiem bat ka jing im mo hei bat ki ba PYNIM bat ka ba PYNIM kamat ba ladangi sngap sisai ke KTIEN jisu ban nginget je ka ketuk ke bor ke ba PYNIM jong ka KTIEN jisu ke tre po ka donot ke mynsiem jongi ban ngimat je ke jing PYNIM den rei la ban su sngap khlem da nget khlem da priang te ketuk ke bor ke ba im ke ba don ke KTIEN ke jong u kam yo ban tre po jongi mo te kata ke de ke ban kam hatu mangam phi ladangi ong banginget jisu ngilong kristan ngila dai sngap sisan em ka KTIEN ke jong tra jisu hatu ngila pediang ya ka bakalong ka basisa bakalong ka badai ngi kongo ngi pediang em ya ka nginget em ka KTIEN jisu tela dang nginget kamot kani ka bor ka bakanjam mynsiem jong ka KTIEN jong kan tre hapo ka donot ka mynsiem jongi kan penlong ingi ki brio ki ba im mo ti hoi tra jisu hagajing sisa ukran ru se phang jing pentmai ya ka metro ndei ba tangi ka mynsiem habangi langet tra jisu da ka mynsiem da ka dono jungi ka wan pat ru ka jing pentmai ka jing penyo bor ka met ka jungi kam dei tangi ka mynsiem mo te apostol Paul u batai benia bahai kata ka sithi sigenong rom ka nong bapra mo wong ba ya ka met jungi ru la PYNIM la ni la ai jing im la ni penkloi ta buat ke jing ki jing pang ki jing stom ki bakhro ki bangidan suaru bangi pediang yu jisu ki laban yulut ki laban jemlut titung nyepet ke siti jinong rom kelenong ke bapra ke dekat ke bakhat wei hang tu apostol Paul ukran syai ya kata wong ta filalap ke siti jinong rom kelenong ke bapra ke dekat ke bakhat wei Ndrela daw mynsiem jong tao bo penmi pat yu jisu nagi bayam usyong sa apo jong pi utao bala penmi pat yu Chris nagi bayam un penlong imru ya kita ki met bayam jong pi daw tao mynsiem jong u basyong sa apo jong pi habang amat ya ka jing PYNIM ya ka mynsiem ka jonga daga jinget ho tra jisu
MYNSIEM jong blay wan ban syong po jongi. Haba U syong MYNSIEM po jonga po jongi. U pen tmai ya kita khot met jongi. Bakin long kiba im. Kiba la ban train ya ka ban sakri u blay. Pi. Kamot ban namar kamet jongi ka don kam hi ban ya trilang ba MYNSIEM mo sibu menta nga don kam ban kren ni ketin u blay kum ni. Ngahap dan bor em kamet kesintur ke jonga ke jimbut jimperkhat na dong sidong dei timun menu bayo ya kata jimpen thamai de kita ki ba la pediang ya utra jisu ki balanget hu te la pen thamai ke MYNSIEM jongki MYNSIEM jong blai wan syong po jongki bat open set bor ya kamet ke jongki bakan le ya kaman blai mo ban sakri blai te hang tu sutunat tu kentin ong ni un penlong imru ya kita ki met bayap jong phi dau tau MYNSIEM jong u basyong sa po jong phi MYNSIEM ko jong blai penlong im hakatin pareng ka kipenan kam da ka kentien ha ka King James version da ka kentien quickens pen set bor na ni penlong bakla ban ki ban ksai quickens mo kamot hang ni baong da khasi penlong im ti kadai kata kita ki kentien ki bau kren pra Jisu hang ni gospel Ioannis ke ba labatai bania pat kunto da ki nong tho yi ki sithi kum apostle Paul to te ngamte lada unono bre ula banyai yai sngap ïakren pra Jisu yai kongo kataru ke jingim kanang kersoi hu mo Namar pra Jisu ong ki KTIEN jonga kilong ke MYNSIEM bat ki PYNIM kamut ke KTIEN jong pra Jisu kamlong kum ke KTIEN jongi ki brio mo di ke jong u te kalong kumta te kamut ke don ke jingkar khu ke bakrau bha habang puli ya ke KTIEN ke jong to ke dekhot ke ban ruho sau pan ndri don ki bana phi ki bomngen Namar Jisu ulala tip na do ko meningkong kino kita ki bomnget bot uno uta ubandino iu de hang ni utra Jisu kren bet da ka basai kite ki sia pasiau ki ong komnon la ban sngap kini KTIEN jung ki ba than tra Jisu pan walau la tip po ka donut ke jongki ha ka bajarjar utip baki ïakren ta nri i hang ta u te kren bet ha ka bapau ha ka basai wang re dan ki bana phi ki bomnget kani kalong ban pen sai ki baro khro ki ong tonget se ha ong to sngap bahasa KTIEN jonga wang bet dan dang ju phi ki bomnget dikitu ki bakhlam nget kamut kala dung ka donut jongki namar kitip bagi khlam nget wala da ki khlam yathu kata wala da ki supasiao bagi ba ya kim la sngap ïakren ju dan rei ndau la kren mu kamut kala dung ha jing sia kawan ra i jing le rain ka bakhrau namar wong dan na phi ki bomnget to te Hapo berkat la thon tu namar Jisu ula latip nado ka bameningkong kino kita ki bomnget bat uno uta ubandino iu te latip nado ka bameningkong takamur latip nado basdang hi jong kani gajing ïakren latip na preng gini ki pat ba ki bawan ban sngap iu kino ki bom tre ban nget ban pediang iu wat la ki wan sngap te bulai pat ki wan sngap ba ki nget kata kami gajing kali kai ka daw try ba ki wan sngap ba ki nget namar kidan kita jing community banyo jing mentoi da ka bon sngap yu Jisu ki hi kamba ki bule ki bagi pat ba ki bod yu ki ba ui kai ki bakrau te ki perkhat nganyo jing mentoi nang ni tang ba kim nget pan kamut ka dono jung ki ka batan rahi te kim nget ye kita ki jing ong ju sifang ka himau blai ki biang tang ban susim nuksa ban sunget tang ke ba mentoi ki pi
Te hakani kerkom i bagi breu ki bot U Jisu tang banyo i kajing mentoi jong kadok. Kom bot kita ki patba ki bot U Jisu namar bola besar yaki da ki santli ki pu bat atli ki dok ha te ki ong dang bot U Jisu tengam dan kam syu bentrei nganum hap syu ban sya tangan nganum dan jing septing syu ban yo bam nem la sai ban sai ka yeng ka sem junga te ngan syu bot ba U Jisu ten re ka kut tang hata ka jing mentoi ka batang sipor hakani ka slakan do kim sngap pat iki bakham kraw ki bakham kodor ki bau kren ki bakin yo pat se ka jing kerku ka bakan jam sim habening mo te tu kalong kumtan yangi kini kisngi kai ka daw bangi ong banga ngalong kristan banga ngabut U Jisu kedai bendan ka daw ka sisya te ngabut U Jisu namar banga kwa ban yo ya kajing slok baru blai ban yo ya kalat ban let sika himau blai ban yo ban but i kajing kai jong ban le ka manu blai kata te ka de kajing but ka basisa ndri la nga subut U Jisu o mangalong kristan tambangan yo i kajing mentoi badak kabangadan balang nganyo kani katai kajing mentoi kata kamdai kajing but ka basisa dalawan ki por kajing bonsin habaki break sibut tang nasla ki phaidin no te nginum lengo kata hakisingi bakhado la itu lupa basibon kin sa phaidin kin sa ino ikajingen balai namar borok si kata ki but U Jisu tang nagabenta banyo mentoi ya kan gamet ndai bagi perkhat ya kajing mentoi kajing kerku ka bakinyo ang te ka himau play te khamtam banlong ki khun ki jong play banlong ki ba kongo yu play kata ka de jing thu jong play bu pnimingi bakin la ban imbat u kom ki khun ki jong to te nang to pat ka de khot ka ban rupo san ulong te namar kani ngalaong hapi ba omdan ubala ban wan hanga lemda kalong bala ayu nau kpa jonga ten ning i bo trai su pen sai biang pat sesin ye kitu ki kentien ki bola kren kham haswa haga dukhot ka basau pusau ulade ongi kitu ki kentien ngin puli kitu dukhot wong omdan ubala ban wan hanga lemdau kpa ubala pha yenga unda penwan yu ban nga ngan penmi pat yu hagas sngi ka bakhado kemut lemdau blei ukhreng yu briu lemdau blei upaseu yu briu umla ban wan lade shau Jisu tenre la dau briu pat ulayo sngo wi kajing paseu kajing khreng kajong blei upen te kamut umla hi ban wan ma tang uta ubas ngap ye kajing paseu jong blei bau blei ukhreng ka donot ka mensiem jong ban wan shau Jisu usngap sisya buat urai kut wong nganlet shau Jisu tang uta ubau blei ru nai bor ban wan shau Jisu ndre uta pat ubam trek ban sngap te kamut ublei ru num ai bor yu ban wan shau Jisu takadau tra Jisu ni wong bangaladap ongi pi menchua wong namar kani ngal ong pi ba amdan ubala ban wan hanga lemda kalong bala ai u no kpa jonga pi tehang ni i kata kajing trekam ka bamayan ka bakanjam sem ka jong bleu kpa ha kajing im ka jong ngi gibriu bu tre lambat utrai Jisu ya ka ban penwan ngi shau trai Jisu bangin nyo diang ya kajing penim tenrei ka syong pat hangi ban pediang na ya kata tangin polis tangani ka wai ka khot menta nado kata shibun na synran jong u kilaya kladin no bat kimelit lamshu batu kani ka de ka wai ni ki khot ki ba ngasngo ka Bible
kiba dalong kiba ngusi ba iba melung ba balai namar kibriu kiba ïohsngew U Jisu kiba ki kamba jong kiba utrai Jisu ula khat yaki baginwan buat yu menta tang namar bo kren ye ka jing sisya tang namar bo kisung thot I KTIEN ki jong kila yu ki kala dien no te la yatho do apostle Paul hagi siti jong bagi sngi ki bakhado ru shibun kin kala dien no kandon lai ka jing kala dien lani ka jing phai dien no jong ka balang hiru ngam ong brok wi ka balang tang imat ki babun balang haga siti skinong Thessaloni ka baar haga lenong ka ba ka baar hi puli ka tu ka benta Apostle Paul yathu lupa sifang babun kin phai dien lani ka balang hi kandan tila sim ong da ka balang lani ndre ong haga tu ka khot ka balai mdai ka baar siti ka baar si Thessaloni ka nong baar ka khot balai wan ai bau no ru un syukor ya phi da ka kumno ru na ba kata kan omwan lemda Joshua kata ka jing phai dien tekan sawan kata ka jing phai dien bat kani ka jing phai dien kamut sibun ba te ha ka siti so Timothy pan ka baningkong kalanong ka basaw ka siti so Timothy ka baningkong kalanong ka basaw ka khot ka baningkong hangnir utrai ngamur Apostle Paul uyatho sifang bagi berikan phai dien kin sngap no yigi jing kai jong ki suit ndrai MYNSIEM ong syai bah hakia ki bakhaddu dan ki ban hap no naga jinget te hap no naga jinget kumut ba phai dien am da ka ba pensya skor ki MYNSIEM masyukor bat haki jing kai ki suit teki briu habaki buat tangi ke badai bakani gado kin sa syukur kin sngap ye jing kai ki suit kin sngap ye ki MYNSIEM ki bersyukur ki MYNSIEM kamut ki bor MYNSIEM ki bersyukur ki briu namar baki wat tangi ga pynmyntoi jong gado ndaki bawat si sayu blai kinum hap hakata ka apot ban sngap ye ka jing syukur lani ban sngap ye ka jing kai jong ki suit te kani kalong ka jing kli nga bat ifiru menta ato ni wat lengba ka jing bot jong U Jisu to ngi wat nak ye ka jing pynmyntoi tang ka do nengi wat sisa ye ka jing im ka ba sisa hau blai te lengi wat ki jong ka do kamut kasuk bha yu bomman ba un syukoringi bomman udan sibun ki kenhon jung ki baula train ban syukoringi la kalong ki brio dane ki kenhon ksut jung te ubamman wi begitu ki brio ki bawat ye ka jing pynmyntoi jong kado ki wat tang ye ka spa tang ye ka jing pensuk ye kado akhni ka perthai kimdan ka jing wat ka basisai ka hima jong blai wi bekilong ki basuk bha ban yalami ki saka jing jot da ka bau ai de ki jing hikai upha de ki brio ki jong ki bayo jing hikai ni ki suit bakin syukur ya kitu ki bawat tang ye kado dan rela da ngi wat sai ka hima ka jong blai kamut ngi wat ki bakan jam sim ngin lat na gane jing sa syukur bat ka bay day bat kamet ka jungi patru ublay utip ban besar ban pendap ye ka jing im jungi banginum poi sekata ka jing yap than mo ti kita ki de ki jing sisa ki bangi I na ka KTIEN jong blay tu try JISU takadaw ukren ni ka jing sisa khnang ba mga phiru nginum yang ha ka nong rem ka ba senjor ka bam tikna ukwa bangi yang ha ka nong rem ka ba sisa teula kren ro KTIEN ki basai ka syong hangi langi pediang na emiki tela langi pediang
kumba kedem pedang kiwei kaman nginyo ya kani jingim ko basisya tenrai la rangi kentat kumba kentat kini ki bathut no iktin ju te kaman kalong ke jing sosi ke bakrau kan penmi ya ke jing keladien dan ke jing phaidin no bat kabamya lamshu badu jisu te ke jing kli yang ai phi hatu lada phila long kristan pidon ha balang piong dre pidang ya nem badu jisu ngadang ya nem badu jisu menta kata ke dei jing kli hangni ko ong kini ki bre kim yalet lamshu badu kat bau bleu kwa yang ai phi bangin ya rengkat badu jisu hak jing ruai rengkat badu jisu nganom sep ting shu mo te kata ka dei ka bau bleu kli yang ai phi menta ngadang ya nem badu jisu ni ngalas dang pan phaidin no no tela da phaidin kanong ka jing sosi ka bakrau namar kan wandra ye ka jing jot ye ka jing sapno ki bakodor ki bangalayo mat ki jingkular ki jong blei ka donut ki jonga tenre la nga yaya nang jan ban yo diang ye kita ki jingkular ki bawlakular ye kita baro ki bangit hu te ka khot ka ba ndru phunyo tengin se beteng no akwe pat ka tayo kani ru ka badan kam ka khot ka por ka dei bangin tu bleun kerkhu ye ke jing puli jongi na ktien ka bakhu ke jong tongin duai ku khpa jingi bhabneng ni aingu ms sina try bamela ai kalat kumni bangin ye puli ka ktien ka bakhu ke jong me hoi bangin tip a try baki ktien ke jong me kilong ki ktien ki ba long ki ba kanjaman sim kilong man sim bat ki ktien jong me try kilong ki ktien ki ba PYNIM ki ba penset bor ye kamen sim jungi but tang ye kamen sim jungi ndre ye kamet ke jungi ru ki khon met jungi tin jume ki penset bor khnang bangin la ban yar kat ban me ngi la ban shakri me trais nei yirap ngi ban suthu igini ki jingmayan ki ba khrau ki ba me ai ngi lemba ki jingkai ki jome bangin la kin trai ban yo ka donut ban sngap ye ka tin jume ban kongo ban nget a trai ban yo madru ikata ka jingim ka ba mi na ka ktien ka jome ha ka jingim jongi ka ba man ka sngi bangin long ki breu ki ba dap da ka jing kermen ka ba mela ai kita ki banget hame ki ba dap da ka jing sup ki ba dap da ka bor ka jing ai ka jome la pedeng ki jing tenjo ki bang ya ha ka ni ka perthai la pedeng ki jing bat ki jing penwin retry ki ba yo pat ka bor ka jome namar bangi sngap ka ktien jome ban ngi kongo ban ngi priang ye ka kumbakalong try to isneiru ban kerkhui wepi ki bala sha skor ka ktien jome lengba jong ni ka por hi na bangi pani kini ha ka kerteng u try ban nong pnem be jungi u Jesus Christ amen tongin ye penwai no ni ka por terpat di bahira sumbah ablay nge sungau aktin chome ne por to korkhu yangi kinsong ha por dono chungi laban ya kat kum aktin chome habawai no to ai ba ching ai jung Jesus Christ jing et ba jung blay ba jing salak man chum khoi uni wai lai don kat bat ni kum ke Bible study hangne ba thang no ki pandan buram yame manta ba thadu BYMJUKUT amen.